Samla kaba im ha kawei ka shnong ka dei ka samla kaba bhabriew tam ha kata ka dong. Ki ong ka jingbhabriew, kata ka samla te la palat tang ba ka dei ka samla kaba duk tam ha kata ka dong, kaba im tang bad ka kmie kaba u kpa u la khlad noh na ka pyrthei. Nga ruh nga shu ïa mynjur kumta ha kata ka jingïathuhkhana, namar ha ka jingïathuhkhana la ïathuh ong hana ba tang ha kata ka shnong ki don kumba hynriew ngut kiba i bha ïa ka. Kaba mut ka la itynnad bha kein kata ka briew. Baroh hynriew ngut ki la ïa kylli ïa ka ba ki kwah ban ïa kyntiew kurim bad ka, hynrei ka kyntait ïa ki. Ym tip na kano ka daw ba ka kyntait. Ki ruh ki bym poh hi, tang ba ka kyntait ïa ki. Wat la ki pynbieit da ka spah, da ka burom, da ka jingstad jong kane ka pyrthei, hynrei kim lah ïa ka. Baroh hynriew ngut ki ïa jew, wat la ki ïa long shiparalok. Kim pat ïoh. Ki ïa pynbeit baroh hynriew ngut. Thoh da ka shithi ruh kam pdiang ïano ïano, ïa me ngin shu leit kai noh ha kawei ka janmiet. Baroh hynriew ngut ki la leit kai ha ïing jong ka. Naduh na baranda, naduh na phyllaw, ki la ïa pyrta, ko thei ngi ïa wan kai sha ïing jong phi. Kaba plie ïing iba jot iba rit, tang shu mih shabar ka la kylla bad dur bad dar. Rung rung, ka la ai jaka shong ha i kamra iba rit. Kumno kan leh kaba plie? Ha ka duk, ha ka kyrduh, i ïing iba rit. Ka rukom jong ki samla, haba wan kai ki samla, lada don ei ei, ki ai na ka bynta jong ki. Hynrei kane kaba plie, shisien rung hynriew ngut, da ei te yn ai ïa ki. Nga tharai ngi ba la ïa rangbah, ha? Phi ba dang ïa samla mynta, aïu ka jia na ka bynta jong phi? Phi ïa leit kai, phi ïa ïeit, phi ïa thoiñ, ka jingbam kat kaba don ngi ïa sei lut, ngi ïa bam lut, hynrei kata kaba plie kam long kumta. Nga ruh nga kynmaw ïa lade ba ïa leit kai samla mo. Ar sien, lai sien, shi janmiet dang ïa dih sha. Kaba mut kumta ka dei ban long. Hynrei kane kaba plie kam don ei ei. Kam banse kaba plie kan ong shong hangto phi baroh hynriew ngut, ngan da leit nga sha ïing shet ïa. Kiba plie ki nang mut ba la ïa ïoh jingbam ei ei, hynrei ka leit ïam marwei. Ka ïam marwei, ka sngewsih marwei, kaba kat kata ka jah burom kaba la wan lap ha ka longrynïeng jong ka. Peit kane ka shini ruh ym don, peit kaei ka jingbam dih sha ruh ym don, kumno ngan leh na ka bynta kine ki lok jong nga. Hynrei kaba plie haba ka peit ha kawei ka plastik dang don u slasha hangta. Ka tiew la ka tiew sha hangta. Ka ber slasha, ka shim pela, ka theh ha ka pliang, ka buh ha ka pliang, ka theh ïa ka sha. Ka la wanrah baroh hynriew ngut sha kamra shongkai. Shim, ïa dih kane ka sha. Phi ïa wan teng teng ha ka ïing baduk jong nga. Ki la ïa kmen baroh hynriew ngut, namar ka jingpariah, ka jingparai jong ka, ki sngew tngen haba ki wan. Ha kata ka por, ong ka samla, ha shuwa ba phin ïa dih sngewbha, tang kawei nga don ka jingpynbna. Bad kata ka long, uno uno uba ïoh da ka sha khlem shini nga ïeit ïa u. Baroh hynriew ngut namar ba u don tang u slasha bapli, ym don shini ïa ka pela. Ym don shini. Mad uwei ruh um thiang. Mad uwei ruh um thiang. Tang ba ym don ba ïathuh. Ki ïalem jak jak uwei ïa uwei pat. Pyrkhat. Nga nga sngew syaid. Phi phi sngew syaid. Itai i sngew syaid namar kata ka jingbym thiang. Ha ka khlem thiang, ha ka hun jun jun. Ka pyrthei ko para samla ka long kumta. Ka khroh te ïa ka jingim jong phi kum ki samla, ka pynbiej ïa iwei pa iwei. Hynrei ngi sngew shngaiñ hapoh jong ka, hynrei ha kaba khatduh to tip ba ngin kut ha ka jahburom lane ha ka jinglanot ha ka jingim jong ngi. Para samla, to ngin husiar ïa kane ka pyrthei da kaba ngin phai bad ngin aiti lut ïa lade ha khmat jong U Blei. To ngin ïa phai mynta sha ka ktien ka jong U Blei. Ïa kaba nga kwah ban shim mynta na kawei ka kitab kaba rim. Bad kata ka dei ka kitab jong kawei ka kynthei. Bad kata ka kitab ka dei ka kitab jong ka Esther, ka lynnong kaba 4, na ka dkhot kaba 16. Ki para samla ka Presbytery, kat kaba nga lah ban kynmaw, nga la kren shibun ki bynta ha kaba ïadei bad ki shynrang na ka ktien ka jong U Blei. Nga la kren shibun bha shaphang u David, shaphang u Solomon, shaphang u Samson, shaphang u Joseph, shaphang kiwei kiwei. Hynrei ha kane ka por nga kwah ba ngan ring jingmut noh na ka ktien ka jong U Blei da ki kynthei. Bad da kane ka samla kynthei kaba don hapoh kane ka ktien ka jong U Blei. Bun ïa ki kynthei lah ban ong ba bun ha ka jingïaseng samla ruh phim ju kham ïa ai kam bha hynrei ki kynthei phi ïa kheiñ sting haduh katta katta. Hynrei ka don ka khubor kaba sngewtynnat ha kane ka por. Phin da shim lei lei ïa ka mariang sawdong sawkun te phi, shisien ba la pynkyrteng da u um ju ïaid kam. Um ju ïaid kam. U bnai mynmiet tlaw tlaw ha ka dum. Ka sngi pat de mynsngi katne ka shai. Shisien ba u la dei u la pynjot de. U pyrthat u ïa tieng, ha? U phrier u ïa tieng. Ïa ka lyer ngi ïa ring, ïa u lyer ngi ïa sheptieng. Dei, ka long haduh katta. Te ka dei na kata ka daw ba hangne ka bynta ka long ba ngan shim bad ngan ring da ki kynthei ïa kaba kan long ka nuksa na ka bynta jong ngi shynrang bad kynthei haba ngi im ha kaba kum kane ka por. Kane ka bynta nga kwah ban pule na kane ka dkhot kaba 16, kaba tang khyndiat eh, bad kata ka bynta ka long, lada ngan ïap, ai ngan ïap. Kata ka dei ka khubor. Lada ngan ïap, ai ngan ïap. Kata ka dei kaba la mih na kawei ka samla ha kata ka por kaba la tip ha kane ka kitab, da ka kitab jong ka Esther. Kumno te ba la pynlong ïa kane ka jingkren jong kane ka samla kaba riewblei ha kata ka por? Bad don aïu ha kane ka kitab ïa kaba la ai kyrteng ha ka kyrteng jong kane ka samla kaba ngin ïakren? Kane ka kitab jong ka Esther ka dei ka kitab kaba phylla bha na ki kitab baroh. Nga kyrmen phi la ïa pule bha ïa kane ka kitab. Nga sngewtynnat haduh katta katta haba nga pule ïa kane ka kitab. Phi tip, nga tharai ki pastor se ïa don hangne ha ka por ba ngi dang ïa pule. Shisien ba ki la ïa ai kam ïa nga ha ka jingpule, nga la peit beit ïa kane ka kitab. Ki para student ki ïa ong da u samla ka Esther ïa nga. Ka daw ka long namar nga sngewtynnat haduh katta katta ban pule ïa kane ka kitab. Ha kane ka kitab ka don kawei ka lynnong bad ka dkhot kaba jrong tam ha ka Baibl baroh kawei. Lada phin pule, ngan ym ïathuh hangno ka don, kiba la ïa tip sa ïa pule, ki bym pat tip ïa pule lut ïa ka ba phin ïa shem. Ka don ka dkhot kaba jrong tam ha ka Baibl. Bad kito kiba jaituh, kiba makna, ki la thait ban pule ïa ka. Bad ha kane ka kitab ka don kawei ka bynta ïa kaba ngi dei ban kynmaw bad ba ngi dei ban ïeit shisha ïa ka kum ki nong India. Ka kitab baroh ha ka Baibl phim ju lah ban shem ïa ka kyntien jong ka ri India jong ngi. Sa ïa pule naduh Genesis haduh Jingpynpaw. Lada ïa shem ïa ka kyntien India lait noh tang ha kane ka kitab, sa ïa phone sha nga. Tang ha kane ka kitab ka don ka kyntien India bad ka la dei hok ïa ngi ki nong India ba ngin ïeit ïa ka. Bad kane ka kitab kam don haba phi pule ïa ka kawei ruh ka kyntien Blei. Lada phi ïa shem ïa ka kyntien Blei ruh sa ïathuh lem. Nga la pule, ngam shem ïa ka kyntien Blei. Ka kyntien Blei kaba la thoh hapoh ka Baibl 4370 sien, hangne kam pat rung. Hynrei phi tip ba kane ka kitab ka dap da ka burom ka jong U Blei. Sngewtynnat kane ka kitab. Ko ki para samla, balei te kaba kum kano ka jingjia ba kane ka samla ka kren ïa kine ki kyntien kiba ka aiti lut naduh ka mynsiem bad ka dohnud? Ka dei ban don ka jingjia ka jingim jong ka. Wat la nga dei ban ïap, ai ngan ïap. Katno ngut na pdeng jong ngi ki ban kren ïa kita ki kyntien ha kine ki sngi na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, na ka bynta ka imlang ka sahlang, na ka bynta ban ïalap ïa ka gospel ka jong U Trai? Katno ngut ki ban kren ïa kata ka kyntien? Kaba kham mih mynta kata ka kyntien ka dei pynban na ki samla kiba ïadih kiba ïabam. Kiba ïadih ïabam, ïap shisien, shisien la dep. Kata ka shait mih barabor. Shano ka mih, kam shym mih shuh na ki khun kiba riewblei ban pyrta ha kane ka pyrthei. To khie leit ïa duwai na ka bynta jong nga, wat la nga dei ban ïap, ai ngan ïap. Nga sngewtynnat shisha ïa kita ki kyntien. Kane ka la jia ha kata ka por hapoh kawei ka ri kaba ki khot ïa ka da ka ri Persia. Bad ha kata ka por ha kane ka ri la synshar da uwei u syiem uba riewspah, uba khraw bor haduh katta katta, uba kyrteng u Ahasuerus. Une u syiem u synshar haduh 127 tylli ki shnat. Ki shnat te ki la long kum ki ririt. 127 tylli ki shnat u long u syiem uba riewspah ha kata ka por. Ym don shuh ka spah kaba kum ma u. Ban pyni ïa ka jingkhraw bor jong ka hima jong u, ban pyni ïa ka spah kaba u don. U la khawai ïa ka hima baroh kawei. Bad ka jingkhawai u la pynneh 180 sngi. Ju don kum kata ka jingkhawai. Ki para samla, phi ju ïasngew ïa kaba kum kata ka jingkhawai ïa ki sngi jong ngi? 180 sngi ka jingkhawai kane na ka bynta ka hima jong u baroh kawei. Nga ju mutdur kata ka jingkhawai kata. 180 sngi ka mut shiteng snem pura, kaba mut 6 bnai. Phi ju mutdur nga, nga mutdur te. Haba nga pule ka ktien jong U Blei nga ju mutdur. Ba kane ka jingkhawai ka dei ïa ki 127 shnat kaba kynthup ïa ka ri jong ngi. Ngam tip ha kata ka por ïoh don ki myntymmen na Lamlyer kiba la leit khawai shata. Namar ka ri jong ngi ka hap lang shata. Ïoh ki leit lang shata. Nga mutdur ba lada nga la don ha kata ka por ngan leit khawai. Ong noh la ïa leit ma nga bad i kmie ki khun jong nga, la ïa mih nangne, ngi ïa bah lang bad u khun uba dang shiteng snem. Ngin ïa sah sha ka jingkhawai shatai. Ynda la kut ka jingkhawai, uta u khun uba ngi ïa bah u la wan king pla nangtai. Mutdur ïa kata. Dang hynriew bnai ngi ïa leit, shi snem tam da la ïa wan. Te u la mareh shakhmat shakhmat ïa keiñ. Kat haduh ban da kut ka jingkhawai. Kat kata ka jingkhawai ym ju don hangno hangno ruh. Para samla, kat kata ka jingkhawai nga la pule, ngam ju shem hangno hangno, la tang kawei ka jingkhawai ïa kane ka juk jong ngi. Ka don kawei ka jingkhawai, ym pat da slem tang da ki phew tylli ki snem. Ka don kawei ka jingkhawai kaba khraw tam ha ka pyrthei, ka dei ka jingïathoh jong kawei kaba khraw bor ha ka pyrthei. Hynrei wat la ka khraw katno katno, ki nongpeitkai ïa kata ka jingïathoh ki la long da ki spah million ngut ha ka pyrthei. Hynrei ka dang neh tang hynriew sngi. Tang hynriew sngi ka neh. Tip ba ïathoh sha Smit sha Nongkrem sha ïu ïa pynneh katno sngi. Ngi sha Lawmei te ar ar sngi la ïa kynjah briew hi jak. Kane 180. Kata ka jingïathoh kaba la pawnam ha ka pyrthei ka neh tang hynriew sngi. Hynriew sngi ka jingkhreh ka jingkhrum, phin da pyrkhat ka la dei ka jingkhreh kaba katta katta. Ki ïathuhkhana ki ong ba kata ka jingïathoh kaba dang ïathoh ha kine ki phew snem kiba la leit noh. Ki ong ba ka jingpynkhreh ka bym ju don shuh kaba kum kata ha kane ka juk jong ngi, ha kane ka pyrthei kaba mynta. Ki ong ba ha kata ka jingïathoh tang u moida ban shet ïa u kek u long 15 trok. Phi ju ïa bnai uta u kek ïathoh uba 15 trok tang u moida. 15 trok. Nga mutdur lada 15 trok u moida, tip ka pyllem syiar katno trok. Kata ka dei ka jingkhawai. Nga shu antad tang u shynrai shi auto kaba mut ita. Tang u shynrai ban ber ne. Kata ka dei ka jingïathoh kaba la khraw tam ha kine ki sngi, kam pat ïajan bad kane kaba thoh ha ka ktien ka jong U Blei. Pyrkhat kata ka jingïathoh la shna uta u kek uba 15 trok. Ym dei ba ki buh ha ka miej. Hynrei ki kwah ba kine ki shijur kin buh ïa ka record kaba thymmai ha ka pyrthei. Bad la pynïathoh ïa ki ha khrum jong u kek. U kek uba la shna kum ka ïing mane. Baroh shijur ryngkat kito ki nongsynran ki shong ha khrum jong u kek. La pynïathoh hangta ki la ïehnoh wat ïa ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei. Mar ïa wai ka jingïathoh la ready lypa, ot ïa ka ïing mane bam ïa ka. Kata ka dei ka jingïathoh ha kine ki sngi. Kata ki la leh, hynrei kam pat ïajan bad kane kaba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei. 180 sngi. Ong ka ktien ka jong U Blei, ba kino kino kiba leit sha kata ka jingkhawai, iwei pa iwei, in ïoh bam da ka pliang ksiar, bad in ïoh dih da ka khuri ksiar. Phi mutdur ïa kata ka jingriewspah. Baroh 127 shnat kiba leit sha ka jingkhawai, kin ïoh bam da ka pliang ksiar, bad kin ïoh dih da ka khuri ksiar. Ngi ïa leit tang ngi ka Presbytery Lum Lapleng, phi tharai ngi ïa ïoh bam da ka pliang ksiar katne katne. Phi ju shem ïa kata ka jingkhawai, kat nang bun briew, nang ïoh da ka pliang ksiar, nang ïoh da ka khuri ksiar. Ka la ïapher bun bad ngi shane. Ngi shane, tang shu heh ka jingkhawai, la ïoh dih sha da klat plastik. Thikna beit ïa kata. Phi la heh ka jingkhawai, klat plastik, bad suki suki. Kumta ka long. Hynrei ïa kane ka por, une u syiem, kino kino kiba wan, ki dei ban ïoh da ki ksiar suda. Ong ka ktien ka jong U Blei hangne, katba ki ïa wan, ki dei ban ïoh mar mar kawei ka palong. Phi ju mutdur ïa kata ka palong? I da thaw da kaba heh ïa thiah hangto ka long. Mar iwei, mar iwei katba wan. Tip ki ïa pyndep katno snem kata ka shna palong. Ym dei ba nga thaw ma nga ïa kata, ong ka ktien ka jong U Blei. Baroh ki biang lut na dong sha dong. Ki la ïa sah katto katne taïew. U syiem u la khot ïa ki paidbah ha ka madan bah. Na ka rynsan kaba la shna khnang, u la kren ha ki paidbah, ki khun ki raiot ki jong u. Ko ki khun ki raiot jong nga, phi la ïa sah kata taïew ha kane ka jingkhawai jong nga, hato don jingduna ei ei ba ngan pynbiang? Don jingduna? Ki paidbah kim hylla shuh iwei ruh. Kito kiba heh, kiba sngaid, kiba riewspah, kiba phong da ka riam kaba itynnad, ki ong, ko syiem, ngim duna shuh kaei. Ngi la bam da ka pliang ksiar, ngi la dih da ka khuri ksiar. Ym don jingduna shuh. Ha kaba kum kata ka por, ïeng iwei i tymmen iba thap dop. I tymmen iba duh, iba imat ba i dei na nongkyndong kum ma ngi. Itai ka riam, katai kaba long simple. Utai u shñiuh u bym pat ithuh snat mynno mynno. Ka patlun kaba iphong, kaba lyngkot ruh em, kaba jrong ruh em, kaba shutang biang. Ha khmat u paidbah i ong, ko syiem, nga te nga dang duna. Pyrkhat kat kata. Ong noh da tang kat kane ka bor Presbytery jong ngi. Lada kylli baroh khoit ki nongsharai jong ngi kin ong, la biang. In ïeng iwei na pdeng ki paidbah kin ong, em, nga te ngam biang, baroh te la peit lut phi. Ong uta u syiem, ko tymmen khleh beit, kaei mem biang? Pyrkhat kat kata. Kaei mem biang, kata kine baroh ki leh biang lut. Ong uta u paid u ong, ko syiem, ka bam nga la biang na dong sha dong, nga la ïoh bam da ka pliang ksiar, nga la ïoh dih da ka khuri ksiar. Tang kawei kaba nga duna ka long, ngi la ïa sah kata taïew, ngim pat ïohi ïa ka dur jong ka lok jong phi kaba bhabriew haduh katno. Nga ngam pat ïohi ïa ka lok jong phi kaba bhabriew haduh katno, kat u syiem uba riewspah jong ngi. Mynne u syiem u ong, ko tymmen khleh beit, me duna ha kaei? Mynta tang shu mih i kyrteng lok. U ong dam don ni pa ïeit ngi la ïa klet. Kat kata. Ha? Dam don ni pa ïeit ngi la ïa klet. Ki leit khot ïa ka madei jong nga. Ong ba kan wan kloi kloi shane sha madan heh. Ngi nang ïa ap ki paidbah shane. Ki myntri mareh ong ïa ka ba kan riam da ka riam thymmai kaba dang shu pynthied. Phong ka pansngiat kaba thymmai ong ba kan wan kloi kloi shane. Ngi dang ap ha kane ka madan. Ki myntri bapli da jynthut ïa ka dieng ka ma um tip shuh tang ban leit khot ïa kata ka madei. Nda la poi ha ka madei, ko madei, u syiem u la phah wan ïa phi, u ong to riam da ka riam kaba thymmai, phong ka pansngiat kaba thymmai. Ale kloi ngi dang ïa ap. Ong ka madei, ngam don por. Ngam don por. Ki, leit ïathuh, ong ngam don por. Leit ïathuh sha u syiem. Ko syiem, ka madei ka ong ngam don por. Ong u syiem, ki da ka hukum jong nga. Ong ba ka dei ban wan wut wut sha kane ka jaka. Bapli sa shisien wak hap leit biang shatai. Nda la poi, ong biang ka madei. Ngam don por. Lada u syiem u kwah ban ïohi ïa nga, ong ba un wan hi shane. Pyrkhat kat kata. Kat kata. Phi ju mutdur ko ki khun samla. Bam da ka pliang ksiar, dih da ka khuri ksiar, dang don ka burom hangta. Ong noh shu buh nga, ngan wan ïathuh khana shane sha phi, ngi shano ra kano ka ïing i pastor jong phi, ngan rung hangta. O la ai katba mon dei kane ka putharo hangne, ka doh syiar hangne, kano kano. Hynrei shu buh ha kata ka por ngan ong ïa i pastor jong phi. Pastor ka sliang um te phi. Ong se ban ïa wanrah um shane. Ha? Ong noh i pastor la pyrta. Ko kmie, wanrah um i pastor shi kyllad. Ong kmie, da me ïa sliang ïa peit hi shatop. Tharai biang. Bam da ka khuri ksiar. Long hangta. Em. Kata ka jingkhawai hynrei haba ki paidbah ki ïohi ba kane ka longïing ka dei ka longïing kaba pait, aïu don ha lyndet jong ka. Para samla, dei ha kaba kum kata ka por, une u syiem u la dom ïa ka jingsait lah jong ka, u la beh noh na ka hima jong u. Kane ruh ka briew ka klet noh ïa kaei kaba ka ka ïoh mad ha ki por kiba mynshuwa. Hashwa ba kan kiew sha ka kyrdan bad ka nam. Mynta haba u la beh noh u syiem ïa ka, um shah shuh wat tang ban shong ha u pud jong ka hima jong ka. U syiem mynta marwei kynthop u shong marwei. Ym don ba peit, ym don ba jngoh shuh ïa u, um shym don lok, um shym don tnga shuh, u la pynleit ïa la ka por ka jong u ha ka jingkynjah kaba marwei. Shisien ba u la don la ki khun ki kti lehse na ki nongri nongsumar ban shong marwei te tharai sa tang uei uba juh. Ngam tharai. Ki myntri ki la peit ïa ka jingïadiaw jong u, ki la pynbeit ban ïa la ïong, ko syiem, kata snem phi la shong marwei, kam la long syiem, ngin ïa pynwad ma dei thymmai noh. Ong syiem kata ka la lah dei slem mi keiñ. Ki ïaleit, man la ki lad, man la ki dong, to ki ïa pynbna ba yn sa wan jied ïa ki khun samla. Ba kin long kino kino kiba u syiem u imon, kin long ki mahadei ha kane ka hima. Mutdur para samla. Ong noh ha kata ka por, wan pynbna shane sha Lumrapleng ruh. Shu buh un wan ha ka Presbytery jong ngi, dong myntri. Ei, ïa pynkhreh ïa ki khun samla, u Syiem un sa wan jied. Ïoh ba ka hap ei kumba eit ka sim ïa no no. Phi tharai. Ha kata ka por kan jia aïu? Nga tharai ki kmie ki kpa ïa la ki jong ki khun kim pyntrei shitom shuh. Bad nga shu mutdur ba ki khun samla kata ka por kin shu ïeng beit 24 kynta tang ha ka ïit khmih. Ong u Syiem, khie ïa leit bad to ïa jied, tang ba wat shu jied tang kawei. La kumno kumno to jied ki thei bhabriew kumba 600 ngut. Ngan shna ka ïing paki dulan, ngan buh da u minister u ban in charge ïa ki. Ka la dei department kaba heh bha te. 600 ngut jied. Ngam tip na kano ka daw ba kane ka khynnah kynthop kaba kyrteng ka Esther, ka nongkyndong kaba sha kyndong tam jong ka hima, kaba duk ka khun swet ka khun rangli. Ngam tip na kano ka daw ba ki myntri ki jied ïa ka ruh. Ki jied ïa ka ruh, ki wanrah sha ka ïing syiem ryngkat bad kita ki 600 ngut. Ong u Syiem, to ïa pynbhabriew hangne katba phi ïa mon. Phi la ai lad ar snem, shi snem ban ïa pynbhabriew. Katba phi ïa mon, order kat kaba phi mon, yn pynbiang ïa phi, ynda ka la kut kane ka snem, ngan sa jied iwei na phi. Phi tharai ha kata ka por ka jingïabun khaw? Ka miej jong ki 600 ngut kiba la dap tang da ki jingsum, tang da ki jingsleh suda. Phin peit kaba kyrteng tang kaei, phin peit kaba kum kano. Bad kane ka Esther bapli, ka khynnah duk na nongkyndong, ka bym ïoh lad ban leit skul ruh ka bapli, ka ïoh lang da phi ïa kita ki jingsam baroh. Ka miej jong ka ruh shu khap ngiah hangto. Kata ka jingsleh khlieh, kata ka jingbta, kata ka jing ki lipstick nangta ter ter ne. Tang ba kaba isynei ïa ka Esther bapli, kam nang pyndonkam. Shu peit tang da ki khmat, kam ithuh kano kaban shu sum, kano kaban shu bam, kano kaban shu kjut, kano kan leit tip ka bapli ïa kata. Kam tip. Shano kan tip ka bapli ka bapli. Ynda haba ka la pyrkhat long katba long, kumba u Syiem u la jied, ngan shaniah beit ha kane ka dur kaba U Blei u ai ïa nga. Katba U Blei, haba u la wanrah sha kane ka jaka, dei U Blei uba tip kham bha ïa ka jingim jong nga. Ka por ka ïaid stet, la hap ban jied em da u Syiem. 600 ngut. Ha khmat ka khet kaba la shna kyrpang, ha khmat ki paidbah kiba bun, kin ïa ïaid ba u Syiem un jied. La kum ki Miss World ha kine ki sngi. Phin ym lah lait ïa kata ne. Ki Miss World, ki Miss Universe, ki Miss Shillong, ki Miss Lamler, ki Miss Rapleng. Ter ter kumto. U Syiem un jied ïa ki kano kaba bit ban long kum u Mahadei jong u. Don ki samla haba la ïaid nangto, u Syiem u la kylli, ko thei, phi dei ba nangno mynto? Don ki samla kiba jubab, wa Syiem, ha ïing jong ngi phi la wan ban jia te, i pa jong ngi i dei officer jong phi. Ong u Syiem, la kdang la klet. Ha la ka jong ka jong, hynrei ïa kaba khatduh la wan ïaid kata ka khun swet, ka khun rongli, kaba kynthop. Ka la wan ïaid nangne, lehse kam nang ban ïaid kum ma ki. Kynthop ka ïing ha khmat jong u syiem. Ong u syiem, ko thei, phi dei i khun jong no, phi dei i ba nangno? Ngam ju ithuh ïa phi mynno mynno. Ka Esther da ka jingsngewrit ka la ong, ko syiem, kam dei ka kamram jong phi kum u nongpyndap ïa ka bam ka dih ba phin ithuh ïa nga, hynrei dei ma nga u ban ithuh ïa phi. Sngap seh ka jubab ka jong U Blei. Kam dei ka kamram jong phi kum u patshaw bakhraw ba phin ithuh lut ïa ki kynthop baroh. Nga keiñ nga ithuh ïa phi kum uba pynbiang ïa ka bam ïa ka dih ha ka hima baroh kawei. Tang shu sngew ïa itai i jubab, i dohnud jong u syiem kdok kdok i la khih. I la khih. Hangta u ong ïa ki myntri, ko myntri, wanrah kato ka pansngiat, kane ka long kaba bit tam ban long ka madei jong nga. Jruk ka hap ka pansngiat ha ka khlieh jong ka Esther. Bad naduh ha kata ka por, na ka jinglong khun swet, na ka jinglong khun rangli, na ka jinglong baduk, ka la kiew sha ka burom bad ka nam kum ka madei kaba khraw tam ha kata ka hima. Phi lah ban mutdur ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Don ka para samla, ngi sngew kum ki samla ba ngi bieit, ba ngi them ha kane ka pyrthei, ngim don hok, wat tang ba ngin sakhi, ngin ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei, em. Ka Esther ka kham bieit, ka kham duk ban ïa ngi, hynrei ka poi sha ka burom bad ka nam. Mynta ha ka ïing ba ki dulan kaba bun mala hangta ka shong kum ka mahadei kaba khraw tam jong kata ka hima. Ngi tip ba kane ka Esther ka wan poi sha kata ka ri tang kum ka mraw, kam dei satia ka nongshong shnong kaba la kha hangta. Ka Esther ka dei ka jaitbynriew Jiw. La tan mraw ïa ki Jiw sha Persia. Kaba mut u syiem mynta u jied mahadei da ka mraw. Ym dei da ki khun, dei da ki raiot. Tang kumta thlum ki paid kine myntri ki la ïakhih ha kata ka hima. Balei u syiem u jied mahadei da ka mraw? Namar ki myntri ruh ki la don la ki candidate te phi. Candidate la jong, ha? Ba da dei kine ki sngi lei ka jingïapynbam tyngka te phi ka bym lah shuh ban batai. Pynïoh mahadei khun jong nga ngan ai 5 lak. Kumta te. La ki jong ki jong ki candidate ki la pynmih. Ki rem la jop kane ka mraw. Da ka mraw kan long ka nongsynshar ïa ngi. Ki la lum sop sop ki myntri. Ngin ïaleh kumno ïa kane ka kam? Ki myntri baroh ki la pynbeit. Lada don ka lad, to ngin ïa pynïap noh ïa ka Esther. Lada don lad, to ngin ïa pynïap noh ïa kane ka mahadei kaba thymmai, kaba long tang kum ka mraw jong ngi. O, baroh khoit ki la beit lut ki ong pynïap beit. Ngin thap beit ha kano kano ka por, bym don u syiem, ngin khrai beit. Tang uwei u tymmen u ong nga te ngam beit. Myntri tymmen u ong nga te ngam beit ïa kane ka kam. Ngim lah pynïap shipang shipang. U ong mynta pynïap ïa kane ka Esther, tang shu pynïap u syiem u ong pynjied mahadei noh ïa nga. Leit wad biang ïoh biang da ka mraw, pynïap biang. Leit wad biang, pynïap biang. Leit wad biang, pynïap biang. Sa tang ba ngin ïa pynïap briew man ka sngi. U ong lada long kaba lah te, nga te nga ong pynïap beit ïa une u trai daw. Kaba mut ïa u syiem kein. Khrai u syiem, ym don syiem shuh artat. Ym don mahadei shuh artat. Pyrkhat kata ka long. Hynrei da ka buit sianti ban la ban ong ban kput ïa kane ka mahadei kaba don burom kaba la jied da U Blei. Ki la ïaleh da ka kam kaba sop sop. Ki myntri ki la leit sha u syiem. Ki ong, ko syiem, ka don ka jaitbynriew hangne kaba bym ju mane ïa phi mynno mynno ruh. Ka mane beit tang ïa U Blei uba im. Ïa phi kan ym dem lano lano. Bad kata ka dei ka jaitbynriew Jiw kaba la wan hangne tang kum ka mraw. Kata ka jaitbynriew kaba don ha ka hima jong phi kam ju mane, kam ju dem ïa phi. Ko syiem, ngi te ngi ai jingmut, pynïap lut noh ïa ki baroh. U ong, ngi sngew jah burom haba kim dem kat ïa phi u syiem uba khraw. U syiem u la thoh bad u la shon da ka shap, da ka mohor jong u, ba un ai ïa ki myntri ïa kata ka lad ba kin hukum, ba kin pynïap lut ïa ka jaitbynriew Jiw baroh kawei. Ong noh, la sam lut da ka shithi baroh sha kano kano ka shnong katba don ki Jiw. Mutdur se para samla, ki para bangeit ba ïeit. Ong noh, lada ka shnong jong ngi hangne kan ïoh ïa kata ka shithi kaba ong, ko ki Jiw kiba don ha lamlyer, ha ka sngi balang yn khrai lut bad khyllung bad khynnah, dang long ban ïatrei jingtrei? Dang long trei? Ym long shuh. Ngin shu ïaïam, ngin shu ranial na kawei ka por sha kawei ka por. Kine ki Jiw ruh ha kata ka por ki la ïasum, ki la ïasleh da u dpei, bad ki la ïaphong da ka jaiñ byrni, ki la ïaïam, ki la ïakyrthat ha khmat jong U Blei. A Trai, kaba kum kano kane ka jingjia ïa ngi. Ym don lad shuh. Sa tang kawei. Ong u nongïalam, ïa ngin ïaleit sha ka ïing jong ka mahadei jong ngi, ka Esther, sa tang ma ka ka don ka lad. Thew ki la ïaleit baroh ki Jiw da ka jingïam kthang, da ka jingphong da ki sopti byrni, bad da ka jingsleh da ki dpei, ki la leit ban ïam ha ka phyllaw jong ka ïing jong ka Esther. U paidbah u la ïam lut baroh, ki la ïalynñiar lut baroh ha khmat jong ka Esther. U nongïalam u la pyrta ïa ka Esther shatei sha ka mala kaba hajrong. Ko Esther, ko khun jong ngi, pha la don ha kaba kat kane ka kyrdan bad ka burom. Pha dang kynmaw ne em ïa ngi? Pha dang kynmaw ne em ïa ngi? Ka Esther ka la mih nangtei na jrong. Haba ka peit ïa la ki jong ki briew bad ki paidbah, ka jaw ki ummat kthang. Ko Esther, katne ka kyrdan ka nam bad ka burom pha bat, pha dang kynmaw ne em ïa ngi? Ka Esther nangtei ryngkat bad ki ummat kiba jaw ha ki khmat jong ka. Ong ka Esther, to khie leit, to ïa duwai na ka bynta jong nga. Nga ruh bad ki shakri jong nga ngin ïa shah jynit ha khmat jong U Blei. Ngan leit sha u syiem, wat um khot ïa nga, wat la nga dei ban ïap, ai ngan ïap. Kat kata ka jingsngewtynnat, lada ngi ki khun samla kynthei bad shynrang ngi don ïa kaba kum kata ka mynsiem. To ïa duwai na ka bynta jong nga, bad nga ruh bad ki nongbud jong nga ngin ïa shah jynit. Ngan leit sha khmat u syiem, wat la nga dei ban ïap, ai ngan ïap. Ka khubor ka long ka khubor kaba ai jingkyrmen na ka bynta jong ngi ha kane ka pyrthei kaba jot kaba kum kane. Ka la leit thiaw sha khmat jong u syiem. Ka jingsynshar ha kato ka por, wat la u dei u lok ruh u syiem, lym da u khot ïa la ka jong ka lok. Ha ka jaka bishar kam ka jong u, lada ka wan rung hi da lade, u pynïap beit. Kata ka dei ka rukom. Ka Esther ka la tieng lypa ïa kaba kum kata, hynrei ka rung da ka jingshlur ha ka jaka bishar kam ka jong u syiem. Tang shu rung da ka bor ka jong U Blei, u Syiem u la pynpaw ïa ka mynsiem ban welcome na ka bynta jong ka. Ko Esther, rung rung kaei ka jingeh kaba phi don. Nga sngewkmen ba phi wan visit ïa kane ka jaka jong nga. Ong ka Esther, nga wan hangne na ka daw ba phi la pyllait ïa ka muhur jong phi, ba phi la shah bad la hukum ba ïa ki Jiw yn khrai khlieh noh baroh. Dei ne em Syiem? Dei ne em ba phi pyllait ïa kata ka hukum ba ki Jiw baroh kiba don ha ka hima jong phi yn khrai lut bad khyllung bad khynnah? Ong ka Esther, ha shuwa ba ka waitlam ka jong phi kan kiew ha iwei na ki barit jong ngi, kan kiew shuwa ïa kane ka briew. Kan kiew shuwa na ka ryndang jong kane. U Syiem tang shu ong ba shuwa ban khrai ïa iwei i barit, nyngkong ïa kane u la peit ïa ka Esther. Ha ka jaka ba ka Esther kan kyllon, u kyllon pynban u Syiem kram ha madan. U kyllon pynban u Syiem namar u la sngewthuh ïoh ba ka waitlam kan kiew nyngkong ha ka ryndang jong ka. Ym ïoh ma ha dei shuh nangno kaba kat kane. Shisha u Syiem mynta u la weng noh ïa kata ka hukum ka jong u, bad mynta u la kem kylla ïa kita ki briew kiba long ki nongshun ka jong u. Hadien ba u la tip ïa ki kam ïa kaba ki la sla pyrshah ïa u. Ko para samla, ha kaba kum kane ka por, ha kaba kum kine ki sngi, kaba nga kwah hangne mynta ba ngan ong ka long, shano te ngi ïa don kynthei ba shynrang kiba kum kane ka Esther? Shano ngi ïa don? Katne ka imlang ka sahlang, katne ka ri bad ka jaitbynriew ka ïa mad ïa ki jingeh ha ki jingïaid lynti jong ka. Ko samla, shano ngin don ha kane ka por, haba katne ka don ka jingïapait, ka jingïapra, naduh ka ïing ka sem haduh ka imlang ka sahlang, bad ka ktah ruh wat sha ki bor balang jong ngi. Ka jingpyrta mynta ka long, ko Esther, pha la don ha kat kane ka burom, pha dang kynmaw ne em ïa ngi? Para samla, bun mynta ngi kum ki khun samla, haba ngi la kiew sha ka kyrdan, haba ngi la kiew sha ka nam, ha kane ka jingstad, ha kane ka pyrthei, ngi klet noh mano ba la ïalam ïa ngi. Ngi klet noh mano ba la ïalam ïa ngi. Ngi klet noh ba ha kano kano ka jaka ngim kynmaw shuh ïa kaba ngin sakhi ïa ka kyrteng Blei. Ngi ha kyndong, para samla, ha kyndong ki nongsharai ha ka balang, ki kmie ki kpa jong ngi, kiba kham bun ki dei ki bym nang bym stad kum ma phi. Ki bun ha nongkyndong ki long ki nongsharai kiba peit ïa ka balang, kiba pynbha ïa ka balang, hynrei ki dei ki bym nang thoh nangta. Para samla, katne phi la ïa stad mynta, hato phi dang kynmaw ne em ïa ka jingpynheh pynsan jong kine ki longkpa kiba la ïalam ban pynbit pynbiang ïa phi haduh katne? Haba ngi la san, ngi la rangbah, ngi la nang, ngi la stad, ngi dang kynmaw ne em ïa i mei i pa iba la trud ïa ka maw ïa ka dieng tang na ka daw ban pynheh ban pynsuk ïa ngi? Ngi kiba im sha kyndong, kiba im shato sha sor, ki ïaid da ka kam shato sha sor. Ngi kiba im sha kyndong, ngi ïaid da ka kam kum sha kyndong. Ki ong hana i don iwei i nongkyndong, iba la wan skul shatai sha sor Shillong. Te haba la wan skul sha sor Shillong, te lehse la long kum ma phi nangne na Lamlyer, hynrei la leit skul shatai. La poi shatei te la ïaleh sor lem kumto hi kein ngi sha kyndong ruh. Ym ithuh da sor no nong kyndong ino i nong sor ym ithuh. La don bun ki paralok ha katei ka jaka. Kumno ruh kumno ha ka shuti tlang wan shnong ha ka sngi ba plie skul leit ïalam da i kmie ban pynthied jingthied artat ïa ka khun ba ïeit. Shatei sha sor Shillong. Poi ha Police Bazar katba i kmie bad kata ka khun ki dang ïathied jingthied. Wan kito ki paralok na sor. La ïakren la ïapynreh bad kata ka khun. I kmie te mo kynthop i shu ïeng kumto shu peit aïu ki ka khun ka ïakren bad ki. Ine la ka sop jat la ka khlem pong juti. Nangta i bapli ha ka kieng sa kato ka pla ban thep jingsiew kaba heh shadien la ka tap jaiñ. Ong kita ki khynnah na sor. Ei thei, ine ba ïeng marjan bad phi dei ei ne? Kata ka khun ka la peit ïa ka kmie la jong. Ka la peit ine thap dop bapli. I khongdong ha ka pdang kum i shriew. Ngan ong kumno hangne te. Ha kaba khatduh ka ong ine i dei nongtrei jong i. Pyrkhat kata. Ki ummat na ka kmie, ki jaw brop ha kata ka por, haba ka ïohsngew ïa kita ki sur na ka khun kaba ïeit. Ka jingpyrta ha kine ki sngi ka long. Ko khun, phi dang kynmaw ne em ïa nga, haba phi la don ha ka burom bad ka nam. Kaba kwah mynta ka long. To duwai na ka bynta jong nga. Ngan ïaleh ïa kaba bha tam wat la nga dei ban ïap. Ai ngan ïap na ka bynta ka burom ka jong U Blei.